Mentakas ngi nganon ra shapi ya kawai ka kubor tongin ya sngap shapang ka jingkren une u doktor bat kumjuru ka ya ka jinglet shong dukan une u doktor haman laki jakala na man haman laki yeu bat kamtam tongin ya sngap shapang ka jing batai une u doktor ba uju sumar ya ka jingpang ka jing stom kamtam kumha ka nekapor de ningkong ya ngan pentip shapi ba ya kawai kajing pentip ka baning kong kata kadai ba une doktor uju ai dawai hapo yo nang stan kata kadai sngeyorit bat sngeyo he bat ulet shongru kum hayo mairang bat hayo markasa bat hayo ramrai ulet shong hajan karurar bang markabat ibung bakem te sakawai pat kajing pentip kalong ba hang teh polat moreng ru uong ba ulet shong no namar bakinong tan syate kikwa ya u ba unwan ai dawai hang teh hapo shlong te ularai bat ula shim kawai kalat kalenti ba ulawai no kawai kadukan hang teh polat moreng knang bakin so kinong boy kinong smith bat kumju terter kito kitan area te tang kita kublai shibun tang ina snap shwa kan dia tang mama kene kadai kajing pertip jangan sya kipat ba mentang lebu dukan biang ha stesen lat moreng namar balai kibre ki kepat piong ba ladap hiwan hane hathan slong khamsu namar babon kiwan sim dawai nathan smith nathan jawai na boy na slong tiki ong inga dang iwan hamairang kala jengai pelat tiki ong dalong kebala sunga bahayawan hate kham sejan te metang layok kedukan ha te ha pok stesen lat moreng te ya kajing sedang ngan sia batai bet kibreu kibdon kibapun dengan sabatai kesngi bansyong te ngapo ban clear pi doktor hato pi labu dukan hang te polat moreng te hang ne po nong stan bet pidang syong ne pim syong syu ne ngasong hang ne hanong stan ro ngasong bat sngiyo ret bat sngiyo ha te ha yo mairang ngalet sisin stayo te ha yo markasar ngalet sisin stayo nomor babun kibreu ki ang ba la lechong dukan sta ndere kamta halat morang ro sisin stayo ha mairang ro sisin stayo ha markasar sisin stayo te ha ne ha yo nong ston isyang bet siyoret singyo ha kita te sakawai mo ngapo ban kli na pi te doktor pi jusumar ki jingstom ki ba ki jingstom ayu ki ba sumar ngasngo ba ki kenyang ru pi ju ai dawai mo te bat kino ki jingpang ki ba ki briu ki kaman sim dawai na pi kum hakan ne kapora ki ba ki jur ba ki jingstom ki briu mo ka ki aban tokai kindia te kum ki jingstom ngasha sumar ba kum kine ki briu ki ba tersan kini balang king ke kli ki bajur palat kestrik ki bala kela osar aduk kini ki bala kela kansar snir te hap sumar bahaya kini kestrik namar kelang ke buma bah bara ubru de David na banta ba ujur palat ke jingpang kestrik ba usayo kini ke jingpang osar snir ba sayo kini ke jingpang kansar ba sayo kini ki jingpang bapar hagadi khotmat jang breu lada bro uyo kemet kepekoi pakia kamtam ya kaneka kastrik bro uduna bha gajing stom namar bakaneka kastrik kakta ya barok ke dikhatmat teng bro kiking ke kli kilong bro ki khmat haduk bakilang kadung ki khmat haduk bakiking ke kli kitersan ki kejat kimla banthia bandam namar kaling a jadi habis sumar bha kaneka kastrik te kawai pat ngapo ban kelimo te kini kijat kenyang pat kumki kenyang ayu ba pisat ai dawai ngasngau ba haman la ki briu ki ong ba dalechin dawai kenyang na pi kamut kana jam beta do kata ki briu ki pisat tuan sim ki dawai kenyang pat ki jat kenyang ayu sebut mo kwa ai tang kendiat example ta hakilan kenyang ngat percaya ba te ngasat sumar ba kini ba dan kini kenyang khat berkom kejak kenyang bat kamtam mentang la sumar bah kini kibreu ki badan ki jingpang kansar ki bala dan baat ne kini ki rendang bala mong kini ki sentur te har kom kibreu ki dan ki jingstom te ngan sabu hang ne ha po ka video
kibre kini pek telah ada kidon kena ke Jepang na bertagi kenyang ada kiwan sumar te kini ki kentai suang nak mah kibadan kini ke jing stom sapang kaplakun babun kia lech sumar keleng ki babun ki bawan wan phak sumar hangne batngi phak kham te ngalai ai ki dawai bun ki bro ki badan ki jing thut jing stom hakilan pelakon namar kitu ki bro ki badan ki jing thut hakilan pelakon bun ba ki kethai ndala song bro ki miok kun te ki bun ki bawan phak sumar hangne te ki jing stom bun ba ki sumar kum kini ki thyroid kini ki balang dap sedam sahiau te kini ki badan kini ki jing pangring ki bala jur ki sumar kini badan ka jing stom pangring te kini ki badan pai badan klan tonsil sinus bun ba ki jing stom ki sumar kini ki bre badan mau hoklai ni chat pen sumar bah kini ki badan mau kini ki blodar bungjung begitu ngechat sumar bah tang kini ki bre ki badan mau hak sang ngemlak ban sumar namar bun ba ki bre ki badan mau hak sang ngemlak ban sumar de ni ai bet tang kini ki badan mau hoklai bat haki blodar bungjung gitu ngechat sumar bah ki badan mau te mình kham ngibu kumba misal bu berapa te menta haba ngibu dukan hang te ha station lat moreng ru mình kham ngelai lang mar kibun kibreu kibawan phak kham te kejing sumar lada dei hang no kadai bet kejing sania kawe ka benikong bat ka benikong kejing sania bat kejing bu kejing duai namar lada dei mana unang sumar lada dei unang ai duai khasi lane lada dei kana kajaka ban sumar klem kejing sania bat klem kejing duai kemut kamantoy te ngenge kham baki kibreu lada kiwan ban sim duai kin bu kata kejing duai bat kata kejing sania bakin yo yaka jingko jingkhia te to doktor ngasngo ko mat ba ngasngo ba mo ngasngo ba pipen mi ka tin ba ngidai ban duai hoi baro ngisngo tu ba haswa ba nin lech sim duai ngidai ban bu shwa ka jing duai namar ba u pitip u doktor u dai tang unong sumar ka ba u blai ula bu renti kumban shong no mo dai tang unong yarap training kong ka bor ka dai na u blai mo te nganget ba hakan ka step ngile yo ban yakran bat ini doktor John Sangriang te pitip ba baro ichat khot it I ba John Sangriang te hakan ka video ngan bu I number phone jong I te ki badan kam ban kli jing kli kam tam ban kli benya japang ki jing stam lane ki na ki no ki jing pang ki ba phio ma tha ke jing im ka jong pi te sngaw ba ban chu phone ne I namar ba khnang ba pin shai ba ya ka tarik ba in le chong hang te ha lap moreng ku ma pi ong mo te pinsa batai la de kilon kinong phone dai te khublai sipun badang ya pi ka ka step ka ba su ba comment ya pi rengkat bat ki pai baru tangkine kinten khublai sipun